Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kajingwan to kinong jungok kai perthei bat ki rew e maryang shakakshat kabadang supa perthei hagini ki khnjat banai baladem kala penlong ye ka snong ban shim ki lat ki linti shen kumno ban le khnang ba kan lat ki no ki jing e hakasnong kani ka kshat ye ka bala tip kerteng kom ka kshat pedem kabadan hakasnong kli asem jong ka right lynching hima khairim nakaliang ki bors nong lengba uba es nong rum uba de sordar haringkat ki dikhot jam ka komiti snong kila pente pat ba bakimpat pli pura ye kene ke jaka jengok kai henry ki rew e maryang na keleng ke jela kila wan jengok ya kene ke jaka ka ba itendan usordar ula ong bakum ka snong kala bu ke jingkerpat ye ginong wan jengok kai ban buram ye ki kindon bala bu de ka snong kata ban rung hakapor kendai beje min step bat mi no hakapor san beje janmit nalor ke jing sumar khoj ban nembret pathar ki plastik ke jingkiar bandi ye ki jingdi pun buan ke jingkran klem akor bat ban nemwan hagasngi ublai syakane ke jaka to ni naga liang ro sinong hi bolok we kam tam ngo sudar te ni kwa ban mi sikman ye ka ban tik pat ba hari de bat ka ni ka phang na ka liang jongi ka sinong bat kumju na hakabi de bat ki nong wan jo ka sin ni ka sinong jongi tengi kwa ban pentip ne ban pencai ba kai de bu ne kam nama ba ni ha ba kalong ka long kumne ba ni hakinong kandong kumne kum kalong tamu ngim sumla play kini jaka la ning sumla khang hande ne leng kinong wan jwa pathai kiriu it meriang la bangin ong ba kiwan hi kini jaka tade ne mar kata ngi kwa ban ni sifat ikwan pentip ba ya ki kendon an jo krisnong khnang ba kinong jwa kai pathe ki bawan kini jaka kin tip ki je ban le ya kabdon kam te halo kini rim te ka kira yang senong ni sanbun tes ngabha ma phi kinong wan chukai ha ni ka senong ba pin pet bhai ki sanbun khnang ba pin light ya kinong ki jing et harung ti ka ba pin ya pin poi bet ya ka basuk ka chaka ka ba pi de bin let bat kumju ka por ba pin wan phain ma sanbut ki ladon na lu kini gilan ka ba pin ki senong jongi bat kumju ha ki jaka parking ka ba ka senong ka pangkre bat ni kerpat hiru kum ka senong bor ka wai ba kinong ka wan chukai ha ni ka senong jongi ba pin ka ngu lane ba pin bu renti ya ki keli haga jaka ka baga sinong kala pangkre bat ni kerpat ru kum ka jing mana ya phi kinong wa jok kai ba pin omdi kino ka jingdi ba pun bu ai sia ka ni ka jaka ba pin ombret pathar ru ya ki plastik ki bilor ne kino ka jing penjebo ya ka mariang ba pin bu haga jaka ka bala pangkre ba ni kerpat hiru ya phi ba ha ka jaka ka ba ngil pangkre ya kino ki jingbu lane ki jing pediang ngala ong ba pinbu renti ha tu jaka ha kan ti ba phia phieng bat i kerpat i phiru ha ba pinwan kham tam gini ki ayom liur ne phinyai ba ha kan ti ki skeng na ma kum ba kalong mata ma phi kinong wan phi de sha kinong i mereng na ma ki jing thau bat ki jing sna kim padon ha ki jaka ke de be tang jing pelong ka mariang te mo phinyai ba ha kan ti ki skeng na ma ki dang don pring jing koro koram te ma kata kerpat i phi ba pin ya ta kata ti khnang ba phin lai na kita ki jing e kita ki de ki jing mana na ling dong ka snong ka jongi wat ni kerpat ye phi ba phin ko ngu ye ki ni ki jing mana ki jongi to ya ka por kumba ka long mata mut ba khandai beje ha dosan beje te ya ki sanbut ru ha ka to ka por ngi labu te mut ha to ka por khandai beje dosan beje mut pin de ben rung bat san beje pi de ban man phai no kata ka por oki sngi pan te kalong ka ba kumalong mata na du ka sngi kong ha du ka sngi saja ngi ple be bro chi long ngi pediang sa ba bro ki rezuli ki sngi tang ka sngi bule te ngi nom sha ba pin wan chi ne jaka jokai long tang ke pat pi ki non jokai ha ba pi yo i ki ni ki media ku ba ha ka sngi sunday ka sngi bule ngi nom sha ba ngi khang pa sha e ba pin wan chi ne ka jaka nama tak don kita kini kiksat ke don ka jaka ka ba itnat tolong ki we pat ki blu ku padam na we jaka ka kring de nama ka ni dingin poi perkat bakan long te rei hakinong ik marian nama bagini ki beliau di wan na we jaka ki i ne ka nama bala don bala pengi ha kalendar tu te ki suat ke tengin poi perkat bakan wan dia no mata ngidang pengkrek kum ko snong ngidang pengkrek rei kat bengi nang mut ban pengkrek rei kam ga ya
Thì kita kada tunai ke bini kawan kring kawan dia pun dia bangila ban pun dia bangbalo nama ka ke bau beliau lebu ya kemarin ya ki saudong sokun jong mereng ikna malah ijong ijaka gitu kadon hadu saw santeliki jaka jo kai gitu jaka te gedon ke ji per we de go pa ri lagi yo i ri nang ta kan ke pen tik ke we pa begin yo i lem thì kita ke jiwan yo ki galong ke we ke bener kon galong ke ba ka bolong ban ai men sem jingi kum ke snong bahkan nam ngi tip bahkan di kam jo kai pe ke we kalat ke ba ai kam majam ya ki nong chong snong te long ke jing ku si bon ya ke ba bleu lebu kerpang jingi ha ke ne jaka kalau ngeri ke ba kerpang bleu nama ba bleu i jingi idon ke ka musim ke kemen ha ba ke don ke jaka suka kali ka ikbo kata kshat tu kshat pedam tadi kshat pedam atau ka don mo ka khana ka ba ndat jo ne kshat ki boy ko bentet lese ka don ka utuli kerdan ka ne ka kshat kene kshat ke don arteli ke kerdan te tang nda po ya te hapo swa pan hapa ke tiga twai te ke don sa gawai man ka long lai tang ba hap nang tai tok ke hap hang ni te ke don ka ta lo ke jong ka style te ke don ha ka to ka kshat nang tay ka don lungkot kan lungkot nalaham to long madan hap sahang ni nang ni pat don sau ke kamau pat ka ba itanat ka jikai syong kai ke jing kai nak tapat ka hap ha om ha ni twai pat te ka twai pat ko itanat ka long ba kam dei na twai kan kata banang ban jing hap ban ni nama ka long madan chipo ini ke jaka atau ka don mo khana khalandat jo ne kshat boleh layo ek ten kshat pedam te ye kan ka history ting pada syam na ka jimut ka tik pe kata ka jimut pedam long ha ko dur ngimla patip te ka don ka keteng ka jong ka keteng ha ka jaka kan nama ra pedam kata ka jimut pedam ting ngitip ba ka don na gumno ka don ka we mati ha ka we ki jaka ngitip ka long gumta te ka don ka ksat te ka don hadu kita gi ka we ka khot blow ka ka kham hapo thì nó mà nó ga hap nang tay hap bai chang tay man ga ga khi la khot ka blue kam tip te bedem de nim tip ni la bu khot ka teng na ka dei ka lum ka wa ka ju khot ka teng to te nong de ke ka trail ka rep ka yang bru ching ne ka thanjung ni urep soala urep kuba urep ka no ja rep usa pat ka nam ka teng de ka ta frai ngai bagan ka jaka hagiri hundai dia tahu beliau ubalong pedem ubak pedem lah mong na pedam ke baba dia kan lah donong ketika pedem lah kono rak silong dia nak kata kadau golong kesak ka teng kanam suka so anta try ka don ka no mita kan ka ching lenti ka ching chong ka jingjrong chong le ka kshat try la ke we ke kedan nanti la kumno no si nyomita sa don to kami drong thì po ở đây là cái là đoàn bịch là cũng nô rồi là tôi hát được là hấp po thuê là không ta phải chúng ta cái giống kalau kalian juga senang ni pun bagi katang mereka bentar ban bah penmiat agak jingit deh bat kalenti kesengkin namar ngiyo I haduk minta kadang long koru koram te katang ke jongi kalong ban penpai kalenti ban poisi kini kecika atau bila nak leng song la don em kucing wala ro lenti le seven yo nang no kucing iram lesen nak leng blok office lana du ki bosor kar ngelak ya sedang banyak bersiahi banwat atka surak te nagaliang jongi kum kesenong kerpat nagaliang kinong mikmat nagaliang jo usulka bagan skup hai ke ban petlem ban pempa namar baniyo I pemerintah kan ke surak kala seni pelat kan nagaliang ki nomor jungok kai sekini ki jaka ki jongi ki sem sidom namar paga surak kala seni cho ni ka leng ka snong te ngila ya yele bat bot bor ma ben penbit biang ya ki nong wan kai te ngila sna ya ki toilet te bat ki parking kali kum ta te ru ko ki we na ki ti sung king se ki wa kham khoro kharam palat te mu ngila panchna kabala ni ki ki badon kam khmat te namata ki non jo kai ngi kerpat ya ba phin no ki mungkin generation khang ba ngila su ban penbit biang
ya pi kinong cukai lembat ka sinong hi bor ko wei kerpat ya pi bapin ya nok donation ko masih pro tongka seneng ke kat do pila tapi kenapa ngi ke sinong ngin la syu ya wan penit biang ya kan ikakam to ngi leng ke sinong ka ngi sang nang pengkre ya wan penit biang kan kat keyboard sukar ya wan penit biang ngi jaka hadu jaka cukai handai na liang jong ki ri mereng ngilam no ki lajebun pelat banwan kat ba kata kelenti ki sungking kelempat biang teng kerpat ya pi ki nongwan jok kai ki bala dep banwan se ki bandang wan ro ba pinom se nama ki jingduna ki babun haba pi wan hangan ka jaka teng kerpat ya pi ba pinom se sistem pat ku kerpat ba hakelti ko pi ya ne sibun ki jingduna na du ki ngam la menyo peteng nama ngimpat snal ning pat thau ngidang pengkret ya kan ka jaka